ba bro ngawan shapi lingba kan ni ke MPR Bri channel ban ai ka khubor ba bha shapang ukan thu phila ban kali manta uai uni ukan thu udai social media superhero kabamut uteng shop ubayeng na kabanta ka hok kibriu ki badon ka jingduna hakabor the men ukan thu upanan kam ya ka social media ban ai khubor ki badon jingkermen bat I men sim yagi pat ba baro badru ya ki badon ka jingduna ha ki men ban pensoto halor ka phang inclusion awareness but empowerment kabamut ban kan thop lem ban I men sim ban pensoto badru ban kan tiu bor ya ki tu ki badon jingduna ha ki men ngasngongu ru ya ka jingdon jong kani ka MPR Bri channel ka ba ai ya ki khubor ki biade bat ki brio ki badon jingduna ha ka met ban karsam ban I men sim ban kan tiu bor ya ki lingba ka kor internet ka ba sapriang khubor ka leng ka jela bat ru kumju sabaro ka perthehi lingba ka khubor ukun thup bat ru kumju ka jing trailang bat ka MPR Bri channel Ikwa ban pen kelem ya ki kenro ki bawan ra ya ka jing so thu bakala bat jing bom sampang halor ka thup disability te khaddo khatwai ngadon kam ya phi ki nong pe bat nong krasan lingba kan ni ka channel ba pin yai krasan bat ainan sim ya ki tu ki badon jing duna ha ki met ban wan ra ya ka jing ya dei ka bajan bat ka babha ha ka imlang ka salang tu ngenya snok tilang bat ngenya trailang kumno banwan ra ya ka jingkala ha ka imlang ka salang ka jong kublai shibon